Hadin ke jinglit ya kenduk ke Hills Farmer Union yau Deputy Commissioner ke Riboy District dang hakini kesi ki baladap menta kesi ke lai pau trik unai tung arajar anpun reu na kaliang ke office jang ke District Animals Husbandry jang ke District Riboy ha ke jing pe jing kemi jang ke Dr. Arkhar Buli ke lekhat da ke jingelang yakin nong yalam ke Hills Farmer Union kenia ke jingelang ke longwan pensya ya ke jing dawa ke seng habakran syakilat pathai kubor hadin ke jingelang bat ki officer katnat ri merat uba e karsentiu General Secretary ke Hills Farmer Union sang kamil ong ba kejingwan jongki menta kesi kedai halor kejing jongki pat ba nong ris nyang bada kispatli kisnyang ki yap bat kini kejing yap jongki kisnyang kelejan ke por ha kini kejing lang yang layak keren ya kejingwan poi kisnyang ki banabar jong gejela bat ki balayo ya kejing pang senyang ke balak tip kum ke African Swine Fever na kaliang ke Union kelada waru ban bono da ke jaka penrong kerteng ban pet perman ya kisnyang ki banabar gejela keseng kalau ong bakim day tang kisnyang handai bero ki jajing rilane kimrat kibawan poisha gejela Meghalaya nambar lada dan kejaka rongkan yarab ya ki pai ba bentip la kisnyang ki ban nasyabar gejela ki dan em ya ki jingpang ki jingstom ha kemet ke jongki kabak keseng kesukia kedai bahado menta empat yo ya kejaka penrong kerteng ya kimrat ki berong spok gejela Meghalaya kata kolong kabab habban siu khatsan hajar ya kawe ketrok batsau hajar ya ke pick up ulang baya kene ke yo rong bait kalaya mentala arbnai kene ke jingwan jongki menta ke singiha kene ke office veterinary kolong ba ke dan em kata ke jingkrong pisabi an hapok ki surok bol ong runa kaliang ke union kala dan lut kisah tar halor ke jingya rong bait ki kali pat kene ke penyap ya ki pai ba nong risnyang Kejingwan jongi menta kesengi hangne hapo district veterinary officer kabaran hangne hapo nongpo Riboy district kadai halor ka jingpa jongi ya kawai ke city sya udisi kaba ngila benrap lang ya ki city kiba nadu kalai tarik ubnai bakadwai arajar rapusan nang ta ka reminder leta haka arpo tarik ubnai march arajar apandriu but kabangila yo ka reply na udisi haka khatsan tarik ubnai mi arajar apandriu but ngila pha sakawai pat ka city manakane bangya kendu yo udisi kadai haka arpulai tarik ubnai bahnyau arajar apandriu kini ki city hangne ngiadan o presiden napo umdan circle o presiden napo Riboy district o presiden napo Bahirembong block bat kinong ilam jaga central bedi kajingwan jungi menta kesengi kalong banya peliu jungut banya perkhat halor kani kajing kaba kinong risnyang kia kendu bat kajingya palat jung kini kisnyang kabala kata shisha ya kinong rap kijungi nakaliang juga Hills Farmer Union ngila pelong ya kajingyalang jung kinong ri jingri hapo Riboy district hapo Bahirembong hakli riat nakabenta ka East Jainti Hill district hapo umulong nakabenta ka West Jainti Hill district nangta Hanongstein West Khasil district bat habaro ki district ngila pelong bat ngila yo sngau ya ka jingud jingnam jong kinong ri jingri namar ba kane ka khlam kala sarlut khamtam ye kisnyang ling ba kane ka African Swine Fever ASF tekumta ka jingwan jongi hangne kade ka mat ka bangi sngau khia hadu kata bat ni kwa ru ya ka ba udisi ubadai unong pet nong jungo ya ka Riboy district bat ka gateway ka bandrung sapo Meghalaya kade nang ni napo Riboy district te hakani ke city ka bangi pha haka arpulai tarik ubnai bahnyau nakaliang jong ka seng ni don ye ka jing sngokya namar ba ka demand ka jongi kalong bek ba ka sarkar karwan ra ye ka entry point namar haka city ka bu DC UI ba haka reply ka bu UI ban yathu yengi ka union ba kinu ki kali ki bon kit ya kini ki jingri ki bana sabar kidi bandan ye ka valid health certificate number 1 number 2 kidi bandan ye ka certificate issue under the rule 96 of transport of animal rule R1000 away from the place of origin certifying that the pig originate from disease free area kabamut ba ban pentikna begitu ki merat ki borak na kitu ki jalla ane na kitu ki snong ki de ki balong free na kini ki jingdan ki kenyang jepang tehendrei kaba kamsmo phla kalong ba ngimpat yo ya kata ka cegit hadu menta ngimpat yo ya kata ka entry point hadu menta tehendrei kaba ngokhia kalong ba kidan kata ka direct entry yakini kimrat ki barong sa kajala jongi
baro lada kadi ketrok kabakit ya kinu ki jingri ki krong khatsan hajar ki ketrok bat ki krong 100,000 ki pick up kani kayat mentala arbanai te hakabidi bakani nakaliang ka jongi kumki nong yalam jong ke Hills Farmer Union ngi concern nakabenta ka jingwan ra jong ki jingri ki bana sabar ki wan ra ya ka klam ha ka jela ka jongi te hendrai mentala dengi shu ai lan bad dalangi siu ya kapisau sniang na ni masi la ni usiar ni belang ba kumnu ru la bandrung ha ka jela ka bamut ngan ong IP ka jingjau umat jong ki nongri jingri ki bahaban siu ya karam ha mi galaya kadai ka baktang hadu kata-kata kani kadi ka jinge ka ba ngingim ban sing haban mi syakmat bana kata kadaw ngila pentip ya kani ya UDC but ha ka meeting meta kasngi ngila Krenshai High District Veterinary Officer ban pha ya ka khubor namar bakani ka meeting ka bamenta kasngi kadai ban inquiry la ka don ni em shisha kum kata ka jingkrong ha kani ka linti senkin ka badai hang ni hapo Ribhoi district khamtam ka badai hapo bernihat bat ter syadu syapo damsai te kani ka jingwan jungi meta kasngi kadai ban pentikna bakata ka jingkrong ka don batru ngidon yaki sakhi sabut satar ba kumno kayat kata ka system bansiu ya kata ka entry na kata ka daw nakaliang ga jongi ni pha ya kani ka khubor ban ngila rai ru ha kani ka meeting meta kasngi ka wai na ka minutes ka long ba UDC u haban penmi ya ka notification namar ba katkum kani ka Prevention of Infection and Contagious Disease Act ar kat kandai kalakhang persya ban krong ya kinu ki enforcement lani kinu ki beriu ki bacek ban shim pisa ya kini ki merat ki berung hak jela hoj fidon hok ban check ki certificate fidon hok ban check ya kata ka Transport Act kita ki certificate bagi di bandan henry ban shim pisa kamdan ka rule bat kamdan ka an ti kinu ki beriu ki ba shim pisa ki dei ki ba shim be an te dei namar kata ka daw nakaliang joka Hills Farmer Union mata kasngi ka concern ka jongi kalong ba ikwa ban aimen sim ya kinongri jengri la de kinongri siar kinongri siang kirongri sniang kinongri masi kinongri blang ikwa ban aimen sim ya ki tangba ikwa ru ban kerpat ya ka sorkar ba kadai ban yarap yangi ban pelat nakini ki ban yada lani ban pelat yangi nakini ki tax ki bawan na barung isakrong bat ngiyoi menta bakadon ka jingkiu hakado masi ka bakipat ba ki bam te kani lesi kala bandai tang namar bangiha ban siu ya kini ki khajna ki badan hasurok ki dei ki khajna ki bale sing ngila ban ong kilong illegal te dei namar kata kadaw ni kwa ban pha ya ka khubor sa UDC udai chairman joka district task force bat hakani ka district task force SP ru udan UDC ru udan bat baro ki head joka district kidan tengi kwa ya ka ba UDC immediately udai ban penmi ya ka notification ba kita ki jingkrong hasurok nakabenta kini ki merat ki bawan sa ka jela jongi dai ban stop chi sendan henry ibu ru ka jingkerpat ka sarkar ba ka dai ban pen speed ya kata ka entry point ban check ya kini ki merat ki bawan sa ka jela ka jongi khnang bangin lat naka klam bat baki nongri jingri ha ka jela ka jongi kenyo mansim nilai keren shibun ba ki hakane ka meeting menta kasngi ni sngoban ai kublai ya DVO ibadai district jongka veterinary officer ibadan hang ne po nongpo ba ila khat udut ya kane ka meeting ban ya kendo ingi menta kasngi ban ai kublai kerpang ya bat nakaliang jongka union ngin ai ka keti kamon ya ka keti ka diang bat baro ki department haka district bangin ya trai ringkat bat ban pendu ya kini ki kam ki balong ki jingkrong ki bakta pada ya uduk usuk nangta ya urangli ujuki tikini kide kimat ki bangia keran mata kasni bat kani ka meeting hang ne apo Ribhoi district